Kajingai bat kajing suk ipi baro ki prabangai ha ka kerteng ga jong Jesus Christ. Ha ka ga kalimat ka benta ka bangai sam ka dei ka jingpang ka bakhraw. Ka jingpang ka bakhraw nganong ipi kamde coronavirus kumbangi tip. Ka jingpang ka bakhraw ka dei ka jingpang pop. Namara da U Briew umpat yo jingpen kia na kani ka jingpang pop. Ulong U Briew ubakordit hadok kata-kata ha ka jingim ga jong. Namar ka jing shirkai jong ni ka jingpang pop. Kalong baka panlong U Briew pon poi sya ka jingyap ka bam jukut ka balong ka dujok ding ka basyakai. Dena mata ka daw jisu ka gospel jo Matius kalong ka shphang ka dekot ka ba arpo praw ang wanam shapting ya kita ka penyap tangi ka met rekimla ba penyap ya ka mensim. Kam shapting yo blay penyap bat met bat mensim shirujak. Hakawi kurkom ngalak banong wanam shapting yo coronavirus ba penyap tangi ka met reumla ba penyap ka mensim. Shapting yo blay ken ya ka met bat mensim upenyap syakar dujok ting ke basyakai. Tapi mata ka daw Briew dan kaman yo ya ka jimpen kia dengan ka pop. Naman ladang pat yo jimpen kia ke jingmi na ka jingpang pop ka pelong yo Briew molong Briew babishni ka pelong yo Briew ba arsap U Briew ba yasun u bayanya u pihun u penyap Briew u bitar wanra jing pat jing pra ka snong ka taw ka yengesem wanra ay kata ka jing kulumar nglalong Briew babishar kwei nglalong Briew babuaj bim ka tanglang bim ka jingim ka batu ka batim u bale ki kap auria nglalong Briew bamdan jingma bamdan jingit beperkat petang ka jing nong ka jing matoy jong ka jing shmet ka jong ladang pan yo ya ka jing kia na ka ne ka jingpang jong ne ka pop. Paden mata ka daw jisu ang gospel jong Matius kamang ka kendai ka dekat ka bakat ar bat ka bakalai u jisu ang baki bakia kim dan kam no pen kia ki ba pangkeng dan kam no pen kia ngam syom wan ban khot ik ba hok wan ban khot ik ba pop cikin kelag ba mut ha ka wai kerkom ngala ban u jisu wan cikin pertai ban khot ye kita ki ba don ka jingpang ha ka ne ka pop bon yo ban pen kia bon yo ban pelai bon yo ban siuspa ya ka jingim ka jong ki pada ka gospel jong Yohanes kalong ka ba katsan ka dekat ka basan u jisu ang ba klem manga pimla ban le Kemur klaim u Jesus Christ pinam la banyak jimpen kia na kani ka jingpang jong kani ka pop. U vaksin u la tang panyada ya pi na coronavirus bat pan kia. Unam la panyada ni bat pan kia pi na ka jingpang jong ka pop. Hari datang u Jesus Christ u bala aban yada ban pan kia ban siuspa ban pelaj pi na ka jingpang jong kani ka pop. Ko ki pi ke jong trai pi ki bi osngew ni kubor la pilang dan na kani ka jingpang jong ni ka pop la pi ngampat syam la mat ni ka jingpen kia ni ka pop ngampat syam la yo ka jing pelaj ni ka jing sius pa ni ka pop kumno ka nyang ne bangan yo mentawan ta ka download jong ka jing kelah ka pemut wan ta ka download ka belawet ka mat ka jong just pan no just ka se ka jing sne ban ong trai tu isne ka jing tu pen kia ka ta ni jingpang ni ka pop tu map ingat trai tu sat ingat able ta ka snam ka bakhut ka snam ka badan bor bat ka bi im ka jong mi Pala piwan dekat download ke belwet, la piwan dekat download jeng kajing kelak ke bamut, ha uji sukan un pen kia, ya pina kajing pang jong ne ke pop. Wat nam pen ya ka download ke jong pi. Wat nam pen slam ya kajing im ke jong pi, wan sya uji sukan, lamar kajing im ke bang im ha ka ne ke pertai, kalong ke bangim la ban tikena lanu kajing yap kala wan. Tede mata IT kajing im jong pi sya uji sukan, pat uji sukan lagi kamba mun pen kia pina kajing pang jong ne ke pop. Kublai sibur ublen kerkhui pi nang tak keburam ke jong. Amen.